Jesus Christ. Ngangit pa kanika kubor kan long ka jengkur ku. Bat kabor ya nu kibas ngap. Bat kiba pediang ya ka. Long pa iit ka benta ka mga kwa banya slok ahri ka por ka long. Nakikam ka apostol ka long bakhan riu ka dekot. Nakaba arpun riu. Ngako ampun puli ka di kintian kiba ongkum ni. Ti si sandon laja ka jeng kanyo jumai ka bakraw. Kat man pen kanyo no ya kinong rem jong kata ka yeng bendi. Dia kumni ru la plewang ye kajing kang baro bat ye kiken jri jong ki baro la lek no ka benta ka bang kwa ban bu kum ka phang padeng jong ka kubor kalong ublei ulong no yarap bajan e ha kajing janjar ko ki perlak ba ye ni smo thu ba ublei jingi ulong ublei ulong no yarap bajan tam e ha kajing janjar ha kajing yai lanti jong kajing em ka jongi ni kan mau yang tu kajingnya tu kana lagi puli na ka gospel ka jong Marcos kal nang banyo ka dekhat kapan kong ter hang tu kapan kan mau ingi sapang ka tu ka jingja ka bau Jisu le kan du yang tu ki brio ki bakelut bat ubat thlun ha ka ba kilawan show Jisu ban mat ka jipen khia balong bau Jisu ulapan khia ya ki bat kiliyo ban mat ka jipen khia na u Jisu kan dia kalong ke kam pla ka bau play Ula ban yarap aga jing em ka jong ha ba jongi teng ila ban don nap deng jong ka jing e jong ka jing kendu jong ka jing em ka long simet la ka long ha ki yeng ki sam ka jing kum ju ngila ban mat ye kita ki jing e ka bang ngi sngo thu om don ma num no bla ban yarap yengi rangi tiep bal rangi phai tang su bleu jongi ula ban yarap yengi kani ka benta na kani ka ki kam ki apostol na kani ka long ka bakhan riu kaya thu hangi bau Paul bat usilas hadian bakilay Allah bat penpriang ke gospel ke jong Jisu long bakala don ke jeng penkelaya sibun yakinong Makedonia ha Filipi ban priang yau Jisu kumunong penem ujongki reke ke bala ja ka long kat bau Paul bat usilas kidang mut ban yale saka duai ha Filipi harela don ka wei ka sakri ka basong sud Bakran belai kali kendu batki long bagan ka brio ka jupanyo sibun ka jing mentoy sibun yau kun rahat ujongka da ka baka kren bertong bat sibun ki kampla ki bakala le long ka bau pol baru silas kidang yalap hakane ka jaka kane ka brio kala juwan ban penwet ban penthut ban pensanya yaki Namar bakala jubut yau pol kumta bat kala perta bat kala ong kumni kini ki brio kilong ki sakri ki jong play ubah kli tam ki bapen bana phi ya kelenti ke jeng pen em bat kumta kalai perta ki di kitien long bakali ka brio ka ju perta kumni barabora khamat jongki labun sgi kat bakidang don hangnya po Filipi Bat kani kalapan sengwet kalapan sengut hot ya ke jong Paul bat usilas bat kila sengut satia ong kakien ke jong play bat hadin kata ula phadin bat ula ong kumnu bat ula phadin bat ula ong ha kata ka brio bat ula ong ru hau tau ksui ngahukum ya mi hakarta ke jong Jesus Christ ban mi no naga bat kata ka ju ka por long bau ne uksut ulami no na ka ne ka brio barahadien bau ne uksut ulami no na ne ka brio ka bajule bertong ka bajule kikam ki bapla ba kikam ki ban penmentoy yau tau kun ra ujongka bat ka ne ka pen bitar namar ka bakata ka jingkerman bakata ka nong jongki kala du no bat om syam layo syu ka jingkerman mentoy yaki kum ta long bakini kila bitar Kila kem nyo Paul ba yo silas bar kali ring no eki syaki jakayo hakamat kenong sensar ki onda kila lam eki haki magister kila yo ongi kini ki brio ba kilong ki ju ki apn ki wen jalang ya kasnong jongi bat kila ongru ba kila wan banyalam eki nyam ki rukom ki bam dei satya ban pediang lem ni ban le ban utau pa ba ru ulayang banyale eki kila wan banyale persa ek jong Paul ba silas Bar kita ki magister haba kila ya patar ya ki jang ke jongki
Kila hukum ban syok daki tri yaki. Tion dah kila lah sempat bon tri. Bat kila set yaki. Hak yeng bandi. Bat om tang datang laong baki dah hukum skemru. Ya unong ap bandi. Ban ap hirap ha. Yaki yok baki laj. Nakan ni ke yeng bandi. Kata kalong ke bangi i. Ya ke bau pol kum syakri jong play. Udah dia ban jalap ke gospel. Nakan benta. Uji sukres. Udah dia ban kendua sibun kejeng Udah dia ban kendua sibun. Ya kejeng ya lek persyak namar bautmu. Ya ke bapa. Ban jalap ke gospel ke jong Yesus. Kata kalong ke bang ngiai bau pol bat usiras kilahap an syaset bendi. Ngaku hak ban bu oni ke por kilai tri ki bentang. Nakan ya ketien ke jong play. Ya ka bangi ngin ya pusan lang ban pensong dor ya la ka jingem ke jong apa jengi iwei pe iwei. Kitu baro ke bias ngau ni kubor. Bangin perkat. Ya ka bangi don kam ban le ha ka jingem ke jongi. Ka bentah ka baning kong kalong. Bangi don kam ban penrit ila di hakmat jong play. Nangi pai deki kitab ke jong maika kalong ban riu ke khat ke bapra. Umaika utrai lo ong kumnu. Utrai wat ayu nami. Hendai tang ban le hok. Bat ban i ya kajing isnei. Bat ban le rit. Bat ublay jong mi. Kata kalong ka tieng ke jong blay ka balo pen snow yo maika. Ba ublay ong hau maika. Ba utrai wat ayu nami. Hendai tang ban le hok. Bat ban i ya kajing isnei. Bat ban le rit. Bat ublay jong mi. Kata ka ba ublay kwa. Upen pau ho maika ba om kwa ka men siam ka badap ka men siam ka bit ka biang ka men siam jang ji sau sarang reu kwa tang ya ka baro bangin le hok bat bangin le rit hakamat jong play kani ka rong kubur ka ba pikan mau yang apa jangi bangi don ka nama kata bangin pa show play ni em ha kani ka perthai ka ba kring sibun yangi daki ka jong subha bat ka jing pensoi ka dadu ban penmat la no ya ka jingem bakan zaman siem ka jong ni iwei pe iwei ong ka tien ka jong play ka gospel ka jong Lukas kal nong ka bakat ar ka khot ka bakat riu bau Jesu la kren ka parsi yo wei riu spa uda ong ka bri wei briu ubar riu spa kala sai bah sibun bar kala pen mentoi sibun ya u namar bola yo sibun ki baro. Dia ni beliau lah pusan hala dia. Namar kata kacing dap kacing biang kata kacing yo. Ya kacing rap kacing riang kacing ba udah ongkum no. Kumno ngan le nabang ngam don jaka hakabangan bu yaki sok jonga. Udah ong ti yakani ngan le ngan lit yaki tiar jonga bak ngan te yaki bakam kraw. Tiang tangan lum yau kau jonga. Bat iki mar jonga baro. Bat ngan ong hala ka mensiam jonga. Padan si bun ki bala bu lupa ya bun senam. O syong suk tu bam tu di tu lek kemen. Hendrai ublay ula ong hau. Ame ubabi. Hakani kamit. On pam no ka mensiam jong me nami ki jong nu ti kini kin long kita ki ki ba me la kre lupa kata ka di ka jinglong ka bangi kum ki briu habangi dap ngi biang habangi em pahu habangi don ka jeng kerhai ka jeng ko jongi teng ni snow ba nyem kuslai shu ha ka jeng hari ong tra ji Jesu a balada ha ka di ka mi on pam no ka mensiam jong me nami ki jong nu te kini kin long. Nama kata perlu biit. Kacing em ka jong apa jongi. Larang i perkhat bangi puson bah. Baka ne kacing em ka bangi ngi em. Nama kata kalong ka bakam ko dor ban kan show ya ka spa ka bakan jaman sim. Ha kacing em ka jongi. Ong ka tien ka jong play ni pulin ka gospel ka jong Marcos kalong ba pra ka dekhot ka balai pun riu. Naba ubriu un montoy ayu lada un yo ek play baro. Bat on do no. Yala ka mensiam.
kan mentoy ayu dah lagi yo ya kan ka perthai baro ba da ngin thu no ya kan siem ka jonga ba jongi ka ba ublei kwa ya kan siem ka ji kwa ni ka met ka jingi kwa ka jidon jingem ka jingi kwa ka baro ka bangi dap krai ha ka jingem ka bakan jado kimla ban len bangi imenta ka juk jong ki jingkala ha ka ba la pher lut na dong sedong langi phai sakariam ka bek langi phai sakatrai ka ta bat misalnya akikol kibor jong ka science bat teknologi hakaba ladangi le ba ru omlong kadai kata ka juk kabangi im hakini kisngi hakabang yam don shu ya ka jing songu ya ka jing kurku ki jong ublai ngisngo ba ka ka ba ngi yo ka dei ka bangi la da ka bor ka jong hi ngidon kita kamen siem kabang ngasngo kabang kadai ka bor ka jingla ka jonga kadai ngasngo sarong bat ngisngo sarong haladihi kanai ka pinkan mau wingi baka ktien ka jong blai kaya thu ngi dai puli proverb kala nong ka bakhan riu khot ka bakhat pra ka ong ka jing sarong ka lai haswa ka jing penjot bat kamen siem bas ngomeng haswa ka jing kalon ka ktien ka jong blai ka kren sha yangi bagi baro ngidon kam balong kita ki briu ki ba penret jadi hakamat jong blai wat sha ba jing so sarong wat sha ba jing so meng nama ka tin ka jong blai ong ba jing sarong ka lai aswa jong jing penjat bat ba men siem bas ngomeng haswa ka jing kalan ki chronicle ba ar kal nang banyo khot ba khat saung tu ru kan mau yangi ong ka tin ba jong blai ki briu jonga ya ki balak hot deka kerteng jonga ken pen red iladi bat ken duwai bat ken wat ya ka khamat jonga bat ken phai no na ken ti baman jongki kumta tingan snow na beneng bat ngan map ya ki pop jongki kata ka ka tin ka jong blai ka ba pen ken mau yang ayangi bangin phai so blai bat bangin pen red jadi hakamat jongu long la don ka we ka jinge thu khana la don we ubriu barus pa ba ba ubriu ubat dak ba biang ba unong khayi barus pa uban nang ba ban kamai ka ji ban pendap ka ying ka sembar kumta ter long mo ni ubriu ula don ya ka kali ka ba biet ka ba biang ula thiet ya ka jonon jing em ula thiet ya ka tv ula thiet ya ka jonon jing em ha ka ying ka sem ban pendap ban penbiang ya ka ying ka sem bar kum ju ya ukun jong u long la don we ni kun jong u ka bang ya kisi ki por jing dap jing biang jong pa jong u ba uniu khna ulong lu khna ba tip singi ba ba bo ko ngu ban le ki e baro ki kam ki ba ba ki bli ku jing ro yu hare uniu kun ka bang ya ki por namar ka jing dap ka jing biang krai udon usno bam don su kan maki hare ki e ka ba jam ka dang ya ki por uniu samla ulanang kiuskong ulanang snow crow bat usno sarong aga jing go chu nama bau yo yu pau chu balak pen biang ya ka ek bau kwa u yo lot om slam long bat kabarang ya kipor bau ni ukpa ujong u ha ka jing trei ka jing ta ha ka business ka khayi ka jong u laong basuki ulas dang bandiarno ha ka mai gaji ulas dang bandu bono ulas dang bandiar ka kamai gaji ka jong u pat kani ka plong yu bandu mensim bat uniu khna samla kat baniya kipor long ba uladu no ya kata ka jing em pahu bai ya kata ka jing dap ka jing biang namar bau pa ju ulahir asut ba uniu khna samla long blo dei bandu no ka jing puli ka ju wa bang sange no ka jing puli uli bandu no ya ki ba no ya ka jing dap ka jing biang ka ba ula ju yo barapor ya ka bau pa ula pendap yu pingi abang em mak ni ka perthai kan mau bang em dei ban long kita ki briu ki badan peng jong jong snow sarang ngem dei ban long kita ki briu ka bang ngi snow bang ila analihi ka bang ngi snow ba am don shu ngem don kam ki we pat harengi kum ki briu kan mau
bau belai jengi kuat ni ya kata kajing snu krau kajing snu sarong kajing don kajengi reu belai kuat i kembau ong yau mai ka bau kuat uat ayu nangi reu kuat tang ya kajing snu ret kuat tang ya kajing pendet kajengi hakamat jong belai bat ke benta ke bakar kalong bakum ki khun kajong belai ngidon kam ban yaslok bat ublai barabor ngidon kam ban yaslok bat ublai barabor abangi em maki di sngi ki bamenta bun sngi i baki briu ka cinga na khat chumblai kem kwa so ban jang chu klem sakma klem maki ai kai baro ka jisula ka chongki kem don por ban yaslok bat ublai lang laman miet ban man step haba ong yaslok bat ublai kamut bamangi ngi de ban wa ka khamar ka jongblai hak jing duai la ka nu ka por jong ka jing em ka jongi kumbaki ki meki pa ki ai ka jing slok ki ai ka jing sneng ka jing krau kum nu ba ki khun kan light ka jing snew bat ba kan light ka jing shailam bakla jong ka jing em kumbau priu umla ban em marwei klem da don bat nu ban yate ne yaslok kajing slok kalong namar kata kajing ai mang siem kajing slok kalong namar kata kajing pentingem kajing slok kalong namar kata kajing pensingan bat ka ai ru ya kajing kermen wat abangi long marwei wat abangi mat ya ki eryong jong kajing em kata kalong kabangi ngidon ya kajing idon kam ya kajing slok ha kajing em kajongi kanu tam mangi kum ki briu ngidon kam ya kajing rap bat kajingnya slok bat ublay ong uji su lang ipulian na gospel kajong yones kalalong ka bakat san ka khot ka basan ong uji su mangangalong ding sowan mapi kitanat utau bayine anga bat mangahau utau si so shibun nabaklem manga phimla le ai ru em ong uji su su abangi yai bat abangi donat senda jong play kumbang udebet sisa langa ya ru ya ka them ka sangeu ka jingyap nganom sep ting ya ka basniu namar mi don rengkat mami bat nga uding du bat usan du jong mi ki pentien yanga kata kalong ka bau debet umat kata kalong ka bau udebet usngu thu usyam bau play don kat lembat u namar bau ya senda jong u bau dan rengkat baru play uya slok rengkat lembat u bat nama kata usngot hu aka jing em gujo simen bala wat langa deban ma ya ka jing bala langa deban ya ri ka sniu jong ka jing yap wanganom syap ting ya ka basniu namal bau play udan rengkat lembat u kata ka dei kabangi srokumen habangi ngidon rengkat habangi yan rengkat bat u play ublay habaw lawan ni pau hau Jeremiah rangi puli naki kita Jeremiah kalong balai fulai kat khot ka balai hang tu kapan kan mau yangi kabau ublay ong yau Jeremiah tu khot yanga dengan pai tien yami bat ngan pen iru hami yaki ki bakrau bat ki ba yaki ba memtip tu khot kerpat yang ha dengan pai ketien ya mi ong utrai ublay yau Jeremiah balai ngidon kam banyak slok bar ublay balai ngidon kam banu yai asnda jong u ha ka jing em ka jongi namar upriu umla ban light banyak kendu ya ka jing ngimla ban ong bangi em ni perthai bangin ma tangi ki ka jing pha bangin ma tang ki ka bangi dap ka jing kemen bangi dap ta ki jong ka jing bet ka jing piang la ka long ha ka jing em ka pakan jado lani ha ki jing su pha ka bangi ma namar ka tangi namla ban lai na ka jing ngidon kam ban yaslak ngidon kam ban phai so lei ngidon kam ban pendem bat ban yahat kat lembat u nama dangi yahat kat lembat u haki kai baro kan mau banginom syapting banginom smos ear nama u blay u yahat kat bat ni kan mau yo tu ko jinyo tu khana sapang uju
kum no bau blei lo ko khui ka jing em ko o la dap lo biang blei lo ko khui u nama ulong bleu ba ya rengkat lembat u baru blei lo slok lembat u barabor henai ka ai ka baja anda ba ka jing ya nanti ka jung u kawan kapur bakalawan ka khlam had kawai hadin kawai pat ula de bandu no ik jingri ka jingdop ka jung ula de bandu no ik khon ka jung ula de bandu no ya ki ai ka ai baro ka jing don ka jing don kerhai ka jing ka jung hari wat la ka taru shu uju ula de ban mat yau to jao ong ka tin ka jung play bal de ban mat u to jao ha ka met ba ka rieng ka jung nadu khli ha du ka jan hari ka ai ka bangi I ka long ba uju pola umat ya kita ka jing ka bala wan ban khum khat ka bala man te panong ka jing du jikran man ka chem ka jung henrei ka skot mat ka long ba uju sam la phai di na khmat jong play ula dona senda jung ba ule slak ba play ka ai ka bangi I ka long bakat nga ka jung ju ka long kum no yo ju kom abale mela sakri ni play jong me balai mem len no di play jong me namar bami kat ni mela sakri yu henrei me mat ni jing henrei uju la ong kum no ya kat nga ka jung wang hatu ka demo yang hi bangin priang tang ke ai ba ba hatu kam demo yang hi bangin priang wari ke ba sneuru kita kilong ki ai ke bau jup ula jupa ya la ka jong ka tengah ka jung namar bau jup ula dona senda jong play usngo thu bari tang u balaban ai ka jing pengen usngo thu ti tang u balaban ai ka jing kerman usngo thu bari tang u balaban ai ya ka jing em bat ka jing sok balo de ban mat ka jing pang ka do hari usam haladi bau mat ya ka jing sok umat ya ka jing tengen namar ba ulaya slok bat ublai barabor haka jing em ka jung ken mau pralok ba ie ba ki prabangai habang ya slok ba ublai ken mau ba ublai jing ju in ho yangi walap deng sibun jo jing e ba di ban yahat wat akadi ka prathai ba ngi em harai ublai undar nakat lembat ngi ngaku hak banyak thu ya pis pang ka wei ka jing ja haka jing yahat nanti jong ka jing em ka jonga anda habang alami na yeng ngalamut ban le sasulong ngalami na la yeng ban ngalakiu ban ngastat ka kali ka jonga ban anda habang alami kumta ban lapoy haka surat bah kiladan arngut wei ustamla ba ka wei ka long kami ban aba kila syong ta kali ka jonga ngalami nang ta ban ngawan baik ban wan sasulong rei ka ei ka ja anda habang ngalayat ngalanya ita kali kumnu kawan kajing bom la biang kajing yai nanti ka jonga hajing nya ka jonga ita kali ngaladon kajing kumbakla bat ngaladei ban hak ka kali ka jonga ngaladei ban hak no syariat kala hak sini sapot nala bat hang ta long ba kita ki perlu ke besong kala mengaru bat kita kali ka jonga kala jot bat kala pra bat kali ka jangan ka jakat ka bang phong kala behen na kali ka jingkang hari ngala pay anta ngala kan mau sawan pay kita prok be song ta kali kila jang ayu bat kila man saw na em ngala sosi yo bakan jakat man saw ki hari bakum kita kapur ngakan ma bang pay kali kam sulayap ka start hi bat kay ka baca habang pay ka jakat kala behen ka kali henrei ngai le dingam sing man saw bar kita ki perlu ke besong ta kaliru ngala kali ki bilalong kumno yau tau khna samla hari ki om samla lelei ni sudan ka jingpang met mulumala kata ka dei ka jinggalam ka jongplay namar ka ei habang ya habang yeng habang mi dari yang bun singam coklat yo play ban bu ka jingduai bar ban slok lembat u bar u play ula ya lambenga bangala light na ka jing e baula sumar baula kier na kajing snew kani kani kampla ka jong play haka jing em ka jonga bang sngau thu bang tiap bau play u jongi bang ngi bang sakri ulang ubal ha ban yarap yangi habang yat rengkat lembat bagi sngau thu ru haka kum kani ka jing ja ka bala sar ka leng ka perthai compare ki ai ni long
laha kerdan kabur bat ka jinglong pher jai ben riu bat ha ka burom ka bangingi don hari ka ni ka jingpang ka sar na phang bat ka yu rot khem don jingmap ka jingkali ka long hatung langi la wat ne em ya ka khamat ka jong blei wat a preng ka ni ka jingja ka bangi mat hatung ila wat ne ka khamat ka jong blei wat a preng jong ni ka jingja ka bangi la mat manta ya ka ni ka jingpang ka bangi barong is mo shep ying sanungan phai bat sanungan le Kibril jong ke sarkar lama ka health department kirale sitom ban sumar hagari ka ri India hagari ka perthai brok away ban wat ijing sumar hari omdon satya ya ki dawai hari ka sulong tang banyarap hari ka ka bangi ngidon kam nama kata ngidon kam ban phai soblei ublei ujungi bangi ngai hadu ka di sngi ka manta udang don ka bor badai ma balha banyarap ya kejing ujungi ubalha ban kersan bor ngi hapdeng jong kejing ka bangi ngi kandu ladangi ngi phai baladangi ya slok badu simet lakalong hakachim ko jungi hakiyeng kisam badak ji hai nanti ko jungi ladagi phai soblei nila ban job ya kejing bat ka benda ka balai kalong ba om don ka bamla bat ublei om don ka bamla bat ublei habangi ngi wan hasda ju walang la di ban ma di kejing wala dai di ban ma di kejing tam ju jong kejing em ko jungi tu tiep bangim long ai ru em klam ublei bun sen ki brek perkhat ba ka ai ka bangi ngi mat ya ka jingpang ba sistem bul singi kloy mo bas nang bapang ba sistem i kloy ban mare sakit doktor i kloy ban wat i sumar rangi klet yo tao baran ka bor halor ki kai baro ban pen khia ya ka met ka jungi ban pen khia ya ka sim ka jungi ni klet ban wat yo blen kong kai ka jalong bahadin larangi puli ya dia khat ka ba absal ter jong ni kelenong kabak khat riu jong kam ke apostol long bahadin bala set bendi yaki hakaying bendi yau pol bala yau silas long bala pen scam yaki jat jong ki ding song bala te la khum yaki balong apa kum kata ka pol ba silas kila pandam ka jing du jikmen kila pandam ka jing snow khuslai ngile kum no kai la sate sa khumi ngi hang ne ka ying banding don menta ngila sakem bat ngim sem don nu ka daw ma balong ka daw nyagam ta kita baro henry kila sakem khama kha kang na ka benta banyalap ka gospel ka jong Jesus Christ kum ki breu ngai upor ba usilas kum ki breu kidan ka jing snow shatting habala te la khumi ki kala balong yang ngai ngiru kum ki breu tengah bangi mahat ya kajing scholarship tieng habawan ujumai ubakrau habawan ki eryong habawan kajing shlai habawan kajing pang kajing tom kajing gojongi sanungan pai sanungan gen kmit ya kajing arab nila ban kajing scholarship tieng balong mau pol ban usilasu abakum kata kapor kila mat ya kajing scholarship tieng ka bakrau hari ka ka baki ki don pat kalong ka basno kaman basno tanat kalong bau pol ban usilas kilamat yau blai ba ki sngo thu bau blai ju ki ba ki langai ula ban ya rap ya ki wat ap deng ju kata jing satya chakum wat ap deng ju kata ki jing ka ba ki kilai kan du habakum kita kapor hari ka ba jalong ba hadir malate yau por ba usilas late la khum ba ti ba kajat henry hamar ka ba siteng senya long bau por ba usilas kilale kumnu kilaya duai kilaya ruai ro eu blai kilaya duai kilaya ruai ro eu blai ong tin ke jong blai ba kita kinang ab bendi long ba kilaya snow ba kilaya shaskori kita ke jing ruai ya kata ke jing duai ke jong po ba usilas da ke jing shirham ke mensim ke jong ki ba ki snow thu ba blai ba ki kilanget udar kat lembar ki ha kata ke ying bendi ong ke tin ke jong blai ti sisem don hang ta la ja ke jing khnyo jumai ke ba krau kat ban pen khnyo no ya kinong rim jong kata ke ying bendi
Tiap kumni ru la peli wang ya ka jingkang baro. Bat ikin jeri jongki baro la loit no ru. Tiu tau nong abendi habau la pen kendit ya u. Na ka bayo tiap. Bat bau lo i bala peli wang ya ka jingkang jong ka ying bendi. Ulah sego syap tieng. Namar balai la dap ong ya u bau haban ap pira bah yo ba. Upor bau silas ken lait. Nama ladau upor bau silas ken lait. Ken sesak pencitom bat war ken sesak penyap ru yaki. Hari ke bas ngong pala kalong. Bau tahu unang ap bendi. Habala perkendit unang kabayot ya. Bat abala pelir kata kajingkang juga yang bendi. Nama kata kajing kenyuk jumai. Uang bakin po ki ang mau por bau silas kilami no nak yang bendi. Nama kata ngam suman to syuban im. Bat ulah lihat kumnu lam niung nong abendi ha kata kapor. Ulah sei kata ka white lam. Saban penyap no ila di. Udah tarai bagi ta kinong sa bendi. Kilaya pet no. Hari upol hakum kata kapor ulah pertano dak ketien ka jam ulah ong. Wat pen mensau ila di. Nabangi don hang ni. Wat pen mensau ila di. Nabangi don hang ni baro. Uti ulapan jika jing sai. Mau dong ni semua arti tian ulapan jing sai. Hatu pila dan samu hang ni. Ba ular sit kan san sapo. Ba ular kenyu. Namar ka basyap ting. Ba ular dem khop. Hakmat upol ba usilas. Ba ular yalam no agi sabar. Ba ular ong. Akan rat. Ayu ka day yang aban le. Ba on pen im yang ha. Ayu ka day yang aban ban le. Baon pen em yang hang. Ulah dap rajin so kemen dekat wada pen juta jing so syap tieng. Ulah dap rajin so kemen pat. Nama bau pol bau usilas kem sem la pet satya. Na kata kajing bendi. Ba ulah ong ayu pat ka dey ngaban le. Baon pen em yang ha. Kijong pol kliat hu akila ong hau. Tu men ngej hau jisu. Ubau try. Bat on sa pendem ya mi, bat ya kayeng jong mi. Katakan ko kubol ka basno tenan. Bau briu nong ap bendi. Wara pleng jo ta ka jingdu jingkermen. Ula mahat ya ka jingkermen. Bat ula yo ya ka jinghet hau jisu. Ba ula mahat du ya ka jing pendem. Rengkat bat kayeng ka sam ka baro. Compare kaing long, bat kaing ka bangi mat ka bangi kendu ka di ka pertai. Kabangi melak bantiap kay banja, labag ni isngi ka banangwan, kay banja labag ni kipor, kabangi im magni khilmat ani kajing kajongi. Henry tu tiap bau blay bangi nginget, ublay bangi ngi sekri, ublay bangi ngilap diang u hakajing im kajongi. Ulong ublay ubal halor ki kay baro. Hau bliu ngilong ki bomla. Hau boleh ngilong kiba dua jengkerman. Henry hau boleh ki baro kilong kiba lang. Ong David nak jengroy sam kabi spa arpway. Ong David ngan kemet lagi kemat sekilum. Nang nu kan wan ka jengerap jonga. Ka jengerap jonga ka wan nau try ubala thau ya ka beneng. Bat ya kendo. Ngan kemet lagi kemat sekilum. Nang nu ka jengerap jonga kan wan. Kajing harap jangan kawan nau try. Ubala tahu ya kabeneng. Bat ya kekendau. Sanungin pai kajing kajongi. Sanungin pai kajing hai nanti kajongi. Hari tang nak bangin pai soblay. Ulong mau unong harap ubah jantam. Ha kajing kajongi. Laung ladon kawai karukan thay. Kabala pang misnam kan arslem. Laung bagani kabriu kabala day. Banwat ya jing sumar ka jongka. Jing khat arsnem kalamat kani jing pang misnam ka jongka. Kalek ban sumar seki babun ki doktor. Kalek ban sumar si bun ki nong sumar ki ba kraw. Kalap punut ikas pa ka pau ka jongka. Hari kata ka jing bersang ka baro. Kalolong leno om don munu balak pa kia ya kata ka jing pang ka jongka. Kalek kumnu ken. Baki brio jongka imlang salang no kelanyaw banyak ka. Namar bakam la satya banyak tur banyak jan berkiwi baki prap kipralok bayam rekan akai melang salang hari ke beliau kalau dua jekerman hari ke ai ke ba ka penjung kata kajing dua jekerman
Bat hadin bagani ka briuk. Kaya snow ba don Jesu. Uban sawan yahat. Lenti nakita ka jaka ka baka ka don. Bat kalale kumno da ka jingkermen. Bat da jing snow scam. Kaong ba mga mantang adu jingkermen kumni. Bat ngamdang jingarap nang no nang noru. Kani ka jing pangkalaban kaya nga. Bat nga snow tu sisa. Hakari ka pertay ka bang nga im. Ngama tang da ka jing Bat ngama ka jing panglu ka bam. Omdan mo no lampan kaya nga. Hadu kat arsnem kalaban. Bat kalale kumno da ka jingkut jingmut ka jongka kalong. Ngan le show Jesu menta bat ngan le bani kundu bat la kamper lang long kumnu ru wala kadi ban jai nga kumnu ru ngan le bani kundu bau Jesu bat anda bakal le rengkat auto pai bah babu ni kepala buat yau Jesu kani kadi kun thai long bakalap kale persang ban prong ban le show Jesu wala auto pai bah babu hari ka jinget ka jengka ka ong balalatang bersuak kata ikirim yang jahan ka jong Jesu ru kan yo kia kalau longkum ta baraba anda bakal kani kariukan thai anda bakal leh banyak kata ya kan yang jalan ke jong Jesu mas yo kata kan yang jalan ke jong Jesu long Jesu dia snow bataka bol ju kala herno no barhang tang tai long bakata kesnam jong kariukan thai Kala kapalang, bat kaliyo kia, nau Jesu, haba kaliyo kata, jangan dia jingpang misnam ko joka, long bakal largat no, bat kala sangit no, bat kata ko long kampala, kaba kani kaliyo kantai, kaliyo mat nau Jesu, kamper ki engi long, bat ki engi ngilak ban mat hari pertai, hari tu tiap, bakum ki beliau, ngilak ban ikendu ikejing kejungi. Hari lani persang kumkir biwan panek iki barok. Tu tiap bamanga manginginam lah bancok. Lem dangi pai syau Jesu. Ngakot nama kata yang apa ngilang barok kumikun ke jong blai. Bat kumikun ke bala jihad ke jong blai. Banlong ke balapan klan ya dia ke jengai. Bangelong ke bala adekar. Bangelong balapan kre ya la kalenti. Banya syam bat ublai. Habangi im aku abakum kene ke pertai ke bangi. Ngia kendu. Banlong kita ki beliau, kiban pendrit dia kemat jong play, bangin penduk no kita jeng snow sarang, bangin penduk no ya kita ki ai barok, jong kejeng snow crow ha ka ciem ke bangi, ngilak banyak kenduk. Bat bangin long barabor, ki bangin lek banyak slok bat ublay. Kenang bangilak banjok, ha kejeng le jong kejeng em kejongi. Ngiem magini kisngi badap tanah kejeng sniu. Bun sinu soitan ya lamengi syaki ai tang ban penjot ya ka jingim ongga ktiin ka jong blai naki kita ki proverb kalong bakat sau dekat ke bakat ar don kelenti ka ba i kumba ka baik yo briu hanrei ka bakut jongka long kelenti ka jingyap ka jingim ka jonga bat jingi teng abangi im hari ka perthai ngi snow ba ka ka bangi ngile kalong ka badai ngi snow ba ka bangi ngi yat ka bangi ka bangi ngi le hari ka perthai kalong ka badai hari pan ong ka tin ka jong lai don kelenti ka ba ikum ka ba ka bet yau briu hari ka bakut jongka long kelenti ka jingyap namar kata ujere maya ong ki kun Israel Naga jingwas kosen kalong balai dekat basau pau. Kabakot bakuntu yaki kun Israel. Bakin pai shoblay bakin ino nagalenti baman ka jongki. Kani kalong ka jingkot yang ha bangi kun ka jongblay. Bangin long kita ki briu ki bangila ban yit ila ka jong ka jingim. Ba bangin pai show try kumbau jeremayaw ongi kun Israel. Bagi ban pai no shoblay bakin ino nagalenti baman ka jongki. Ba bakin ya ru dekat baru blay. Ha ka jingim ka jongki. Ba bakin le ya ka mon ka jongblay. Nama kita ngakot yang apa yang aku beri kepor, batungin pang shoplay, bagin yat rengkat lembat bagin ya slok lembat bagin penrit dia kemat jonglay, bagin pai tang su haka jing gojongi, nama bagin bagin kisni kebadap tanah kejing nisgau tu bau pol habo lamat yakini kejing gojong ulong sakri jonglay, baladon pengen syat ya sakum, railong briu pat. Ubadan jauh play, bau badap tu mensiam jauh play, bau lari ban job ni kecing walak perthai ke kanglat walak ibu jong kecing ki wan kanglat, rei upol bau silas
kila job bat kila light nang tak jing bendi namar bau blay udor rengkat lembat ki nama bau blay uya rengkat lembat ki bat makiru kia slok bat ki ya senda rengkat baru blay namar ka tanga khot yang abat ngi kui kon ka jong blay ru bangin phai bangin ya rengkat lembat u haki por paro jong ka jem ko jongi namar ngi tep balangi persang ka por beriu jongi nginem la ban job akari ka perthai lemdang ngi ya baru blay haka jem ko jongi narangi phai bangi ya rengkat lembat u ken mau bau blay ulong blay uban ka por halor ki ai baro ba ulong ma utan rai jong jong ku ba ulong ma blay uba em ba blay besar ba bolong ding do ba usan do jong jem ko jongi ba bola ban rap ngi hap deng jong jing tu blay ka jing sup kur ku ba blay ni rap ba jeni ku bor ba ai ka bor yang apa ngi baro bangin nang ban slok ba blay bangin nang ban ya rengkat lembat u